India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki paidbah nongshong ïew kiba leit ba wan da ki kali kamai ki la pynpaw ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad ka bai kali, namar ki la ong ba ka umphniang mynta ka la hiar, hynrei ka bai kali ki dang ïashim kumba ju shim man ka por. Ki la ong ruh ba kin sngewbha ban pynhiar ïa ka bai kali kumba ka bai umphniang ka la hiar mynta. Ki nongshong die jingdie ne ki nongleit nongwan kiba shu bylla sngi ki la ïathuh ba ka kamai jong ki kaba ki ju ïoh teng teng ka la ïaryngkat bad ka bai kali. Ki la ong ruh ba ki nongkamai kin pyrkhat lang. Ki tip ba ki nongkamai kali ki shim katkum ka jingkiew jong ka umphniang. Hynrei mynta haba ka umphniang ka la hiar ki da kyrpad ba kin pynhiar lem ruh ïa ka bai kali. La shu ïa dep noh. Teng teng ka jia la ïa song na ïing, bani te ba song, ba mis ka jia la te. Sa ïing la thylli. La thylli sa ïing. Bam shu dei. Long ba ïa song i jia na ïing, jadi tang i sha na ïew. Ïa, ïoh i mo bani ïa rah ki tyngka tyngka sa ïing. Te min ong min rah ki spah tang ïa shu. Shu ïa dap tang ha ban thied, i thied ban Da bam sini madit mesti kan. Wei ba la hiar pat petrol kita ka la sngewkwah ïa ki ban hiar lang ka bai kali. Tang ïa im lem mang i nongwan bylla kumne. Tang nom ta ki shim bai kali. Kine se lei ba jngai ka shnong te phi tang ka bai kali la lut noh te. Ban mang i na sol sol ruh la shen di eh te. Katno, katno? 50 tyngka bai kali. Na ti na stand Lumparing ha Lumparing. Ba hiar 30. Mynshuwa 20 tyngka. Hadien ka kiew 30. Hadien ka kiew 50 kan. Kut mar ïa sdang ka lockdown kin kiew syndon 50. Haduh mynta. Haduh mynta. Kin pat pynhiar. Kaba hiar ka ki shim 30. Kine lei shu don nongkynriah. Kin ka bai kali 150, 200. Kin wan bylla bai khaw ne kin wan bylla bai kali ne. Tang shu long ta wei ïap ngan pat hap ïa tu ka tu lem ko. Hap ïa lei la ka lei. Ban se. Wei te shem jingeh beit kin kiwei ba ki ka bai kali ni la shem jingeh palat palat. Ndei ba ong ba shu shem jingeh malu mala kan. Ba duk ba ong ngi lei ba ïoh kun ba ïa kamai lei te ba ïa. Ni, nam dei ba khlaiñ. Nam ïa khlaiñ kamai, nam ïa khlaiñ bylla sa ma ngi kmie lei tu khun na tang ngi ba sa khun nam ïa la. Abun ba ïa dok kjat te ki ba shong kali. Lei te ngi ba ïa wan bylla ki ïa wi jingja. Ngi na Mylliem taxi ki shim 40. Naduh lockdown haduh mynta ka sa ka jong. Ka petrol mynta ka la hiar, ka bai kali pat. Ki thep briew lai ngut ruh ki shim 80, da ki thep shi san ngut ruh ki shim 80 hi. Nong ka petrol ka la hiar, hynrei ka bai kali pat ki pyneh. Ki shim katjuh. Katjuh. Te ngi kiba wan bylla sha ïew te ngi la shu kat kiba khot ei ngi ïaleh kali kiba tad da ka trok ngi leh hap leh speed. Ba ki ïa shim duna. Kam don sa kan ban shong si. Man ka sngi phi wan? Man ka sngi ngi wan. Bylla ka mat si te ba ka wan. Da ha kaba kut ba ngim ïoh kali te ngim mynsiem ïa shong taxi. Katba dang ïoh te da don ka trok, da don ka sumo ngi leh ïa sdien. Ngi hap ïa leit tang ïoh ka phone eh. Lada ka la hiar ka petrol mai. Hangne ki bnai mynta ba ong ka kiew dor ka umphniang. Ki mar kiew dor. To kan hiar noh ne. Tip te kata te nang batai tu un pynhiar ne tu un pynshah kumtu le kata. Tip un pynhiar ne tip kumtu ne mynta ka mar ba mar di ka ko ba te ka riam ba te. Phi kiew kali na ei, phi dei na shnong na ei? Ma nga, nga shu tong Anjali. Ha? Na Anjali. Oh, na Anjali. Ne ka kali ba sngewthuh te ba ïoh sngewthuh. Taxi shu shong la riam sngewthuh. Shu la ïoh te jemla rong biang na. Jemla ïoh kan spah spah shini sang bai bam sang bai ing. Ne de ke khantak. Kong pat nga shu ban tip eh pat ka khubor jong phi mo. Ma ngi ba ka la hiar, la hiar dor ka umphniang pat. Ngi ka khubor jong phi, ka pynsngew lem. hiar tang ka bai kali. Ïa hap ra ban ïa imlang imlang kan. Kali run imlang ngi ki nong ïew run ïa imlang. Ka bai kali pat ka sah bai hajuh mynta. Kumta dum taru ka dang neh bai kumjuh ka dor bai kali. Ka neh bai hi kumjuh ka bai kali. Katno ki ïa shim? Na Bhoi don uba 200, don uba 300. Mynta shi byrni lane shi kriah ka shong ha ka mar te. Ba ki ïa wan kit. Mynta ki shim. Barit eh 100. Por ba mynshuwa por ba dang hiar petrol. Katno ka bai kali bad bai nujor ha kine ki sngi ba ka kiew dor ka petrol. Ha por mynshuwa te 100 kan shi kriah ma ki shim. 100, 120. Hato kan ki 150. Mynta 200 shi jrong bai. Te 10 tyngka la kumno kumno u hap beit tang ka bai kali tang. Sa ka bai daju, bai daju ruh ba rem, 60 naduh nang stand Bhoi 60 ki shim shi kriah. Na shane sha stand War ruh ki shim 60. Bas pynhap nangne hangne pat 20 ki shim. Shu ban kylli phi ruh kong ma ngi ba ki